Hadin bami ka jingklumar mynnin hapdang kipai ba kuki bat kipai mynta trong manipur hang ne hapo kanong ba Shillong jengi hapo nong rim hills kipai ba mynta bat kuki mynta kesngi kilaya kendo sendan hapo katakan Nagaland house kabadan hapo sor Shillong hi kum sebentar banyak kerannya penbet banyak jai-jai no ban light na kajing ya snam lane na kajing ya beri iwe kajing ya klumar mynnin kalong kajing ya syo hapadang uwe na padang ki mynta bad uwe padang ki kuki ha kabak kilaya jerong keti kilaya syo ilaya dat para maki henry dan bakpat balapona ki pulit cak is khasi hills bat kumta layo ban penjai-jai no mynnin kasngi